Te kine ki paralok jong nga hangne ki dang ïa muja ban khait tyrkhang. Te ki khait ïa une u tyrkhang ki ong ban shet jingtah. Te ki ong ba lada khait ïa une u tyrkhang hap ban shet lang bad ka pleng khnang ba kan bang bha. Te phi i kine ki wang khlaw hangne ruh ki don. Te nga tharai une u tyrkhang u don tang ha ki khlaw bad ha ki jaka ba long shit. Ha jaka ba long khriat te um don re. Tang ha khlaw ba long shit ka jaka te une u tyrkhang u don. Te ani ka jingïamuja ban khait tyrkhang hangne. Te nga ruh ngan wan ban khait lang hangne. Te phi i ki khait ïa une u sla tyrkhang tang ba ki hap da jied namar phi i hangne ba bun jait tyrkhang ki hap ban jied ïa uno u tyrkhang uba long ban bam. Te wat ju nym khait lang som ïa tyrkhang namar ba u don la u jong u jait tyrkhang ba long ban bam. Te wat ju ong ba u shikhon ka tyrkhang u long ban bam hynrei hap don la u jait hi uta u tyrkhang ban long ban bam. Te phi i kum une u tyrkhang lung phi i ba ki khait kumto ïa une u khmut tyrkhang. Te peit ba hangne ki ong da shet lang bad une u wang ba ong ba bang bha. Te phi i ani ka jingïamuja khait tyrkhang hangne.